India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U Bah Justin Sohphoh, uba don 54 snem ka rta, u la jah naduh ka 16 tarik mynta u bnai na ka shnong Akongre, Tura, ha ryngkat ka kali kaba don ïa u nombor ML 05 Y 7258. Kaba dei ka kali shimet. Katkum ka jingïathuh ka kurim, ha ka 16 tarik mynta u bnai ha ka por 6 baje janmiet eiei, u la leit theh umphniang na petrol pump bad um shym la wan phai ïing shuh. Na ka liang ka kurim ka la phone noh sha ka khun jong u sha Shillong, ïoh lehse u la wan sha Shillong, hynrei um shym poi satia. Kumta ha ka 19 tarik mynta u bnai, ki bahaïing na Sakwang, South West Khasi Hills District, ki la leit sha Tura ban wad jingtip, hynrei um shym la lap dien. Ha ka 20 tarik mynta hi u bnai ka kurim lem bad ki khun jong u ki la leit ai da ka ijahar sha Tura Police Station, hynrei haduh mynta um shym la lap dien shuh. Kumta na ka liang ka kmie, ki hynmen para, ka kurim bad ki khun ki dang ap kyrmen ïa ka jingwan phai ïing. La kyrpad ruh lada don kino kino kiba ïohi, kin sngewbha ban phone ha kine ki nombar 9863389961, 6909030952 bad 9436363922. Kane ka long katkum ka kyrwoh ba la phah da u Bah Polan Sohphoh, uba dei u Rangbah Kur Seng Kmie, Meghalaya, Shillong.